kita ki arngot si parlok te ki juyelet ban ya riamnya ki sim kan bat ki julet di pat ondalangat bat man bakingat ki juya sambe marsiteng pat ki julet di pat sayawi kita ki sim ki bakilangan te hak we gesngi pat kaladon kejingan ya hapdeng jongki we uang ba mentaka singan riam no daka skei utawe per uang ngan riam be daka sim te uni buang ngan riam daka sim ulale kumno ulong la daja bangat hakajar ka jonga dangat sim hakajar ka jonga ngana mai yeme te kum ta kila ya let la ka jong ulalet kham chapaji shatai hiliang uwe pat shatai hiliang uwe te kila ya let no te uta ubo ngan mai yeme la dangat sim hapok kajar ka jonga ti ula perkhat boro shime ja ba ngat skei ha ka tu ka thliu ko jong u bat ha ka jar ka jong nga pat ngat te komot la shai ngan nom yo bai nong ru em te nang yo thia su ong sau ba je men step ngan let pet ngat ni em ha ka jar ka jong nga la ni ha ka jar ka jong tau par lok jong u te ula ki ken dang step dang sau ba je bat ta ulet te ula yu i pen ban bak lem ngat ha ka jar ka jong u te ula let pet sa ka ta ka thliu ka ba ula riam uni parlok jong u bat ula yu i balangat ka skei ti ula shimik ta ka skei bat ula let bu no ha ka ta ka jar ka jong u bat ula let no ken chayeng pat man step ula wan khot uni parlok yang ini let no sha khlau ba let pet langat ni em ha ki jing riam ki jongi te haba ki la let bat ula la let pet chwa ka ta thliu jong uta parlok te la shem ba dan te uang are nga klem ngat rementa ka sing to kam de kamon ka jong uble te ulu ong em hapo do nur ong em re me le te mela dep ngat re nga la dep shim mi kata ka balangat ka jong me te kum taung ya let pet na sa ka jar ka jong are let pet are la ngat ka ni ka skate ula perkhat ong kumno uni ula perkhat po do nur ong kumno kata ka jar ka bariam mi kisim hanre la ngat ta ka skate ulo ong yu me perkhat ayu te ong em kam perkhat re te kum ta ki la let no bat kar ba ki dang let no kum ta te kata ka khon sim kala chabe housing bat uni ubo kam don burom kam tips ngi ulo ngan let ban yarap te nga te ngam tre ban let yala yo ngayap ban yala de me kwa ma me te khilen te uru ula let ken ban yarap te kata ka khon sim kala liat no hata hapo thliu bat uni pat ula let ban ya khun yo ta using hatdo ban da yo hi ban penyap han rekat ba uni uda ya khun ba uni using uni ba kham le shutia ule kumno ula ong ka khon sim shim uni utlai ring kiu shandi sajrong te ong sajrong don using ong ngala de ban penyap manga te kumta kani khon sim kala nang mudur be bade ma upen balaya rap ya ka te kala ra ken sajrong onda ula ra sajrong ka khon sim la let bo kan ha po haying jong usim te kum la shai pan la shara sha kidnap ya usim ha kata ka wei ka breu ka balong kum ka kenja nong ai ksut kum tu ka lara ya usim sha kata ka krem ka bakasa maka te kani kalawan man kerpat ya uta uba uak ken uak kum ba uyarap ma ui ka khon sim te ha khmat ka khon sim ulo ong kum no ong ak loy bani rap ipa cho phi wat nong khuslai te hadena to pa ka khon sim kala let no te kala let no te ulo ong ken yang ini let bani rap ya ukpa jong ka khon sim te ong ani kan let bani rap ngade ubit ne ngan let bani rap haba ngam septing yo ka sya penyap man ka tu ka briwe nga te ong ta prok te melakular pa ka khon sim nga shupen bit kai ong ngam tre ban let khilet ma mel da me kwa ma me ban let te uni u abbe habar te uni pa ula let ken let ula yu i ba la sya penyap ler ken yo uni usim te ula shim do uding u bom ken ni ka briwe hatdo pa kan da yap ler bu ula ra ken yo usim te na mar bu ula yap ler tip shu manu bala ya rap yo u te uni i te ula wanat ula ya rap yo usim te uni ushim do uding u sho ken yo uni parlok chu te uni parlok chu pat ula yap ler no hang ta ken te don pa ka ka temen ka ba yo i ya kata ka jingle jong uta parlok bat kala shim bat kala sumar ken ya uni parlok jong u te uni u ba syukor bet barabor ya uni parlok jong u pat ule kumno ula let bo ken yo sim shayeng sim ba kan ka khon sim kala it ken yo na marba ula long shisha uta ubri u ba shlur hakmat jong ka na marba ula ya rap no sing ula ya rap yo kupa te kupa ru ngan peniat ho no yo bat ka khon ka jonga te ha kata ka sngi hi ka bamot peniat ho kan ka temen kalawan ka ong sange sim uni ubri u ba syukor wat nom kwa peniat ho bat
ka khun sim te ong balai phawan ban benwet ya ka jing ya tho chong kurim jong ka khun ka jonga te kani pat ka ya tho lot ken kani ka temen ka ya tho lot ik ka baja ka ta ka temen ka judon hata po khlaw bat ka juyo I ka bajule uni u parlok jong u hanre uni parlok jong u pat uit bha ya uni u ya uni parlok jong u pa dan kano ru ka jing syukur te hade nang ta kani ka uni usim ang lada kata kalong ka basisya kwa ika sakhi te kani ka temen ko ang yang ni le chieng junga bat pensyam uni parlok ba uni ula syo ha ka por ba ura ya me bat ula yap ler bat kumta on dala let la siempen ban ba kalong sisya ka basisya te la ong kenyo uni u basniu uni u basyusyukor bet ba de ban pasi no yo u ba yo tau we pat u bajule ik te ki kam ki ba bor la peniat ho bat ka khon sim te ka jing hi kai hang ne kalong bala da phi syukor yanu phi perkhat ba om dan manu ru ba yo I ba phi la syukor phi dang perkhat ba kam le la ne phila kamai spa da ka ba thok da ka ba syukor la ne phila le ha ka no ka benta bon ki perkhat bet kumta ba om le ngin ya thok bet ngin ya syukor bet ngin ya kamai spa bet da ka ba thok da ka ba syukor hanre ka bai nong jong ka ba sniu te ka dei hi ka ba sniu bon sien ki brio ki hap ha ka apot ka ba sniu ba don le ka por ka ba watang ban kla ba mot ru kim yo shu namar ba kisngo muja ban thok ban syukor bat ki kamai spa ki yo ban te ki yeng ki sem ki yo ban thet ki kali ki yo ban thet ki jaka ki puta da ka ba thok da ka ba syukor hanre ngan ya tho ya phi ka bai nong jong ka ba sniu te ka ba sniu hi kum ba phi bet kum ta hi phi hap ban ot la da dei ba phi bet da so je kum no ken phi yo ban khet so nyam tra la da phi bet hi da ka ba jo phin mat hi da ka ba jo phi bet da ka ba thang phin mat hi da ka ba thang phi bet ka ba thiang te phin yo hi da ka ba thiang u to u par lok jo u ba ju tharai sniu ju le sniu wat haba u hab ya chi bon ki lenti teng I kumba kat bangidang le bha ngim yo ka jubab hanre ka don ka por ka ba ble un jubab u shu ong ngi to ya sha khindiat ngin se yo hi ka bai nong ka ba dei piang namar kata haba phile bha phimdan kam ban wat e ka bai nong ka ba bha ka la wat hi banwan ra sha phi ya kata ka jing tre ka jong phi namar ba nga haba ki nong tre ki jong nga men chuwa ba ngadang shong dukan onda habalakut benai kinong tre jonga kim pat judon kapor kabakin ong ai bai nong no yanga namar bangalakut benai henrenga tip hi laka jong ka kamram ba kala dei kapor bangan siu no kabai tre ka jong ki namar bagi la tre nga ai ka bai nong kumta phila le bhawat wat ka bai nong uble udon hi ka bai nong ban ai phi bat phile sniu ru wat ka bai nong ka ba bha ka don hi ka por phin yo ka bai nong ka bas sniu namar kumbangi bet kum tahi ngi hap ban ot namar kata to ngi ne bet iki ba bha bagin yo hi ban khet iki ba bha tenak ta ka burom ka jong ublei yaro itrai